ka kaiphod jingtohkit alor jingsha set yap nongi lamborim ke channel C ba cheers to feel thank you daka inquiry commission bala clear to justice tibai pay but one rak sings dang ka dorbar sunrai jong yen roba thawan ke jala Meghalaya do menteri rang ba ke jala Meghalaya konrat ke sangma ha khnai trek nai lur ajar puar kam dai satya ka bapaka lani ka original halor ka chingshem ba ke pher ka ba kyrteng gi ja ba sha pyndam but what kisentan ru kimlong pura menteri rang ba ke jala menteri kampo yeng ba lakmen roboi kila ong bai kyrteng la pyndam no namar ga jing ai jimut ka commission pa namar ba jingtohkit ru kadang ya chakman Henry ka kaiphod jingtohkit kamshim la kadaw badang kamban penca ne pyndam I kyrteng ha ka benta ka bakala ai jimut shak sukar jala ha ki por bladab I kaiphod jing judicial inquiry commission I kyrteng gi badang kti la kadaw na benta jino kam kum ka kaiphod na ka jingcha sha pantai bom ID haswa ka election MLA archakat pra hasamanda East Kyrwoh district ha ka ba kurtong ga NCP chunathun sangma ula yap ka kaiphod jingtohkit kala kadaw halor jingcha bathai bom ID pring snam arjar pho bat arjar phoi ki bla shimjit clear ka channel C kumalum Shillong East Hills district ha police reserve cleariat batlaim khra ki armor ki brio blo kam halor jingcha pan bathai bom ki la phla bigleo chungtha na wei brio bukarteng sanbor pala hadien ki jingyet bnya lakem sanbor pala na morong kreng bala IT cleariat police station bat akslak babut lakdaw ya bontli ki kam bi an ki bla star persha sanbor pala hak babuat pat lakdaw ik jingyo pdiang ki pulet ik audio recording bak jingyo aksai ki pulet ik bai deb chunok ti usan bor pala bat ki pan ka kaiphod ka lakdaw bak special investigation team kala lab ubrio ubadan halendat jung boro ikam ban thai bom utaw dei ba cheers to feel thank you ubatrei hapo usan bor pala lakdaw halor jingshim jingkran no sakhi sarkar baar ubalam khmat ik jingtohkit ik jingcha bathai bom cleariat bo bodan banta ka jingkhra step khalai trek noilar arjar huai ka kaiphod kala pen pau ik jingithu unu sakhi sarkar baar plathaw ikunhun melik khnra molai konton masar berbolai thu ba kunuju kala poi hiyeng sa ba cheers to feel thank you ka por ar san men step kani ka jingshim jingkran ni sakhi sarkar baar kala bateng sla babut bolai thu ba ki pulet ak tekamiet kimdan ni night vision device but ong bu khlam I manu basiat ba hadien utip plasiat dun khot nak kanhun SOT hakaching ikran bu sakhi sarkar basaw borar ke AK47 nakate gamiat ulong ba kaching lang shwa kaching khanra kamshim ladan chi ikran halor kaching la bandan lang manu hakate ga yeng hakate gamiat khaba kila poi khardap yeng ba cheers to feel thank you kila partai ukum ba ar de laisen henrei umshim ladan buchuba kaslap ak de bor henrei umde ubachur la poi kaching khang kamala ban kong kila tiet kaching khang laisen henrei hangniru kamdan chuba bi ai ba kila kadnang chubori kaching khang usakhi sarkar basaw le thu ba kaching dom wei lawan ban yakhun dak bala ban nakliang junguru ula perta ban sange henrei namar bo umsim la sange satya ban yada elde ula siat syukuli bar bo syasiat ula kalon hamadan Kamadian lawan rong sakiwei pat ki he pulit bar habala penme egalait lai I bo boman saw thia amadan balai thu bo dei ba cheers to feel thank you balala pru iktari lakdawru ik chingshim jingkran no sakhi sarkar balai bolai thu balai ngut kit khot SOT na East Hills kila mare shajrong habala poi hayeng ba cheers to feel thank you haba peteng I chingshim jingkran lo ong bolai osngo ching perta bong sange bat buat ak ching sawa suloi bolai thu ba ching batha ak ching elang shwa ching khra kala ong ba omdei ban siat kabenta ba arphnyo jong kaiphod jingtohkit kala kadaw ba commission kala pulang sakhi medical and health officer bale ek postmortem kum sakhi sarkar basan yo sub inspector ka molai police station kum sakhi commission banongkong but investigating officer ka clearat police station kum sakhi commission baar ka commission kala shimru sangut ki sakhi ba kunthop doctor ubachu sumari ba cheers to feel thank you bala pani thu rig ba yeng chung kabenta ba arphra jong kaiphod commission kala shim gi rai kat kum ki shim jingkran ki sakhi sarkar baar balai berbasaw haka benta balai pulai commission kala kadaw halor ki benta chik pniap yu ba cheers to feel kat kum sakhi sarkar basaw ka kaiphod jingtohkit ka para live saw kala ong ba tactical team 1 haka chinglet khanra ban kem ya kum ba por live chim step kala penakam pala de ka bor pulit bat ka khlem perkhat pallam sha ka chingyap u ba cheers to feel thank you bat ka commission kala ai pat ka yeng ka shri ne ka criminal code ban rai ha bai dei ba ka ne ka kam Haswa ka chingpan kod kaiphod jingtohkit ka commission leng ba justice tibai phai ha khat khandai trek chumang ar chara puar kala airu ka tu kan ni jing ai jingmot ban penbet ik chingduna per kam kwa bandan ka chingkhan rai ki yeng sabriu ha ka por mimiet khamtam ha gi chakasar